ki badang long active cases do menta ki long 1000 sispa nyopu kandai nangta ka break up kolong gubni East Hills ki long news pa nyopu kandai West Hills 43 Southwest Hills 1 Ribhoi 98 West Jaintia Hills 2 East Jaintia Hills 12 West Garo Hills 223 Southwest Garo Hills 4 South Garo Hills 12 East Garo Hills 3 North Garo Hills 12. The total recovery till today there are 789 and the death is 8 cases. Na ki long ki armed forces Kandai iway the patient IPD na po Nazareth Hospital Arpundai ki high risk contact iway the low risk contact na ta ar ki positive na ka random test na motran lai ki positive random test na Anjali ar ki na po Police Bazar random test iway di individual na ta ba iway di biang sa contact jong uway pa positive na ta iway pa di returning san ba di staff nurse na to kuway ni ki hospital na silo Nazareth Hospital. Takeaway ka bang yakren man na adin bang layo ya katukun notification na ka Ministry of Home Affairs ba ka restriction na kamenta ka interstate movement kamday bandon shu tenrei hadin bang yakren ila slok ila plujung mot bahan nadong sedong na kaliang jong state government kabla shim ya kana karai ha kana katayo kabla dem bam shi tayo ha ka shi benai ka bangi kwa ban khang ya kini ki entry points kadaw kolong namar bangi kwa ban ailat ya kitu ki nongtre ki jengi ke bangi labu akite ki jaga jong ka entry point keleng jong ke jela ba kinyo ki bapli ke jing song thach chitayo bat ru ka baar kolong ba nginyo ia ka ban penkhoi ban pensuba ha ka chitayo ya kini ki jaka cek ki jongki ki jak song ki jongki khnang ba kanum don kanu ka jing lani ka jing abit na une u COVID-19 te kumta meneng lai kren ba kan ni ka rai jong ka state government kan beteng hakaba man ka lai poetrik siteng bit hado nyau tarik jong ubenai adu nyau tarik siteng bit jong ubenai September ubenai October bat ubenai November kane ka closure lene ka jingkhang kan trei kam kabaar ka bingi kren ba kalong adin bingi yo bun ki complain bun ki jingtip menta kasngi ha ka review meeting ngiyos ngeu bun ba kajing ya complain namar ba syubu lada don ki bami nang nene silong banlej syathan mau kurwat sikiwai pat ki district lane balej Garo Hill sikiwai pat ki district lane balej Jaintia Hill sikiwai pat ki district anla poi hakitu ki jaka ki snong ki thau kadon kajing penbej ne ki bor snong bor tha kolong ba ki ong ba phi bawan na bar phidei banle ia ga garantin khat sausngi kai ka bangakwa ban pensai lengba jongpi ki kot khubor bat ba karai ka bangingi sim na ka sarkar kolong bangi kerpat ia ki local authority ngi kerpat ia ki to ki COVID-19 management committee baro ba ya ki to ki breu ki bawan lengba jong ka inter district movement ba kim dei ya ka ban bu kendon bakin lej ban karantin yalade hakisnong hakithau jongki namarkan ikan kata sibun ya ka kamai ka kaji bat ya ki kam ki jam ke baman kaski ka jongki baro kata kade ka bengisim ya karai mentakas ngi ban kerpat sai sisin pat
ya kibor snong kibor tau bakin ye trelang bat ke sorkar bat ru ban burom ya ketukarai jo ke sorkar lani ke notification ke jo ke sorkar ka bengi ai nang ne sekmat kenang bakan numbu jing ya ki para breu lani ki para nong song snong jong ke jela megala jongi baro kawei